Hakabede baga jengmi ke huri-hura hapreng kipat ba jong kesnong mau sebut bat kisipai haka kerdop ke badan hajan kakut sipai hanang Happy Valley Shillong. Nakadaw ke jengkang kisipai kipat ba banyat na kene kejaka. Haka katlai terik mentau benaya yong Arhajar Arpuwei wat nakaliang ju chairman jong Meghalaya State Planning Board uba Lambor Malngyang. Ubalong MLA kenong Krem Constituency ula keren halor kene kejeng ju kipat ba kesnong mau sebut. Kabajumi man la kepor na kejeng pendik kini kisipai. Nakaliang uba Lambor Malngyang hakani kesngi ula penrem jur kisipai jong ka Gorkha Training Center ki bala penibor bat kanglenti ginong song jong mau sebut ki bajuyat juyang nakani kejaka manla kesngi. Hakabede bakani kejeng ka bagi patba ka mau sebut ki kendo nakapor syakapor. Uba Lambor Malngyang uluong banakaliang ju unsap hak kejeng tho syak sarkar preng bat unsap persyang ru banat ye kendo hidalade ki bor jong katanat yadari bandawa na kebenta ban penben asisendan yu pud usam. Banlat na kejeng tengko bat kipat ba nakapor syakapor. Om tangi kinong syong ka mau sebut nraiwat ki wedi kijaka badan kikut sipai. Ti ngaskwa ban ong hani kapor. Ba lesi ki khanyangi ba ngidei na po kani ka Jala North Eastern Region. Ba ngidang di ki bre ki badum na ki bakala. Yang di ki bre ki blashay. Ki ba ngidan yakta ka ikhtiar. Wat bannet banyakren bat ka Government of India ikini ki kanram. Today na makata hani kapor. Ngaso ban penpaw na kaling jonga bangan sa khat ya ka Deputy Commissioner ringkat badia ke District Administration Brockway ki badai dapikan hapo ka Revenue Branch ka ba kongsan ban penbet mardor yegini kijing ka ba kipaj ba ki kendo te katkum kaching batay ba yagati surok lashna nadu kapor jongka sarkar Assam bat ki khot ka village internal road kaba kinong song sapo mo saput ki panungkam yagate kasrok tenga so nakaliang jonga ba mardor hi nginhap ban ya penbet kerki hakbede bat ka jing pan jonga ka jingkwa naga sarkar India bala kumno kinhap ban demarcate ya ki area ki ba ki pajba ki identity bat lada ngajuang brabor balada ya ka surak PWD kaba maintain da ka PWD department jong ka jala ka jungi kidang pasyang banle dan bor dalada ya ka surak kabam sim maintain syo da ka PWD department nginyong ayusyo kamot kala ba hangta ban kren today na makata ban pensuk ya kali kawan jong pajba nginhab ban dan ka alternative route ka permanent solution how bide ba kani banta ban solve ya kani ka problem once and for all nginhap ban solve ya kani ka subject ya kani ka issue ka ba sisndon da ka ba nginhap ban ai ngan sapha ya ka memorandum ka jonga siya Union Defense Minister but ngan simkalat ban ya kendo yu ban appraise ban pensngo ya kini ki jinge ka ba ki pajba ki kendo kani kamut bangin solve tang ya ka problems ka ba ki kendo kinong mo shabut henry ban solve ya ki problems ki ba kinong song ki badai na po kathan Happy Valley ki ba kendo jinge but Assam Regiment kinong song ki badon hapo githan menlim ki kendo jinge but Air Force kamut ngidon lala ki jong ki problems but kini ki armed forces today na magata ni habangilay banyak kendo banyak kren ngin raise lot yigini point ba kadai bandan ka consideration nakaliang jang ka Government of India kumba kala leteng hapo jala Manipur hapo Imphal yaga ba ka Government of India kala issue yakaway ka notification nakbanta kumno ban protect yaki jaka puta jong ki pajba kata kadai kaway ka banta ka badong kame bang ko apasong ni kapor ba kumno ngin hab ni kren ba kin protect ya ki jaka jo ki pajba da ka ba kim num sha ban klon haki sipai kinu ki sipai bat kalanti ya nanti yang kadai ban demarcate kadai ban mi da ka notification ka ba clear na po ka sarkar India banong ba ya ka ni ka stroke ka ba ki pajba ki haban rung sisnong mbit ban pentut danuro ho ha ka jing ya kanram ka jumi kajing yaki Henry
kum ki armed forces kila deishwa ban control ya ka situation ka ba mi menin kidai ban pesyang ban te lakam ya ka jing ya kanat ba kamshim ladan mat kum kataru kala shwan bet imat ka jing ya sho edat lani kila penungkam di kitiar ba penmensaw namar habang ui ya ka report baki hadu ban deploy hospital kamot kila penungkam di kitiar kiba kitiar pa penmensaw tedin magata nga kwa ban ai gani ka message ha gani ka singi ba nakaliang ka jonga ngimla ban priang ya kini ki jingle don bor jong ki bor sipai ka bor jong ki kadai bannet banile ya kathma bat ki weipat ki ri ki badon ka jingma ya ka ri le jong andre am ban khata pat ya ki bre ki badon hapo ka ri India ki badon hapo ka state Meghalaya today na magata nakaliang ka jonga kum unong mikmat nga panram jor ya kani ka jingja ka bajia menen janmet hangte po mo shibut